Kah New Trap Eching National Movement ni ke HANM, kalalej ban ajing mut yo Chief Executive Member ka ki HADC ubak penyait sing siem lembat ka isi jong u ban wan rak biang ika burom jong ka yodo. Ya katay ka jing ajing mut la penlong benta ka sngi ka kendai trik unailar arajar arpulai ha office rekam jong CM Hakasi Hills Autonomous District Council ni ka ki HADC hanong ba Shillong. Haka jingi kran bat kilat patai kubor hadin ka jingi kendo bat u CEM nakaliang u president ka HANM ubak lamprang kharbani ula ong ba ka seng kala phai ki jing ai jing mut banakaliang ka seng haka baya dei bat ka yodo daka ba ula ong ba ka yodo ha ki por ba khamin shwa ka dei ka wei ni ki jaka ba ki khun khasi khara ki imja bat ka bala jutip kum ka pliang ja jong ka jai ben riu Henry ula ong ba posi kini gisngi kini ka jaka ka bakentang bat ka badan brom u hendai ka menta kala kala long ka pliang ja jong ki menderi. Halor banwara biang ye ka dur bat ka jinglong barim jong ka yodu uba lamprang kharboni ula ong bana ka liang ka seng ka kentui ka district council ba amdai ban issue trading license pathari ki barjala Henry banom pentamai syuru. Ula ong ru ba ka jingjilai ki poi wir poi hap ka jela kala kta asba palat ba ka ni ka jing poi jong ki kalakta bahai ka mai ka ji jong ki try belung. Haka ba ula ong ba ka seng HANM kam kwa ba ka jai meriu khasi kan jia ni kelalong kumbalong haka jila Tripura baki try meluk ki kelalong minority. Uba lamprang kharbani ula ong ba ka jing ai jing mut jong ka seng ya ka ki HADC kalong baki sim ki nong senchar shnong kin thaur ki an baki kin thai khamsi kim dai shu banang yo lok khala jai namar na lor baka khayi pateng laklun dau mender. Wai ke baki ong bangi hap bangi kun menta ke long ba kini kinan tribal khamtam kini ki balong traishnong jong jalan klia kila yo iki NOC na terbersnong terdangi mai kila sikot ringi ngila kentujur am kilat intep ba kane ka kaun kene isi batmai menta pi ki hap ban thau la kinti batmai ban khanglat ye community ye ber khoj namar phi ngila I ye ka jing em jong u bar jala subulada ukuni uyo NOC menta tangkum la chitayau lawan ra so posa lawan ra so men lawan ra so bahing ngasem phi nga ngala I nuksa mansua ring post nam na bosora ubar jala are usong di waidong usong di kwai hadin rubnai lo dai u malik he la dai u eksportar u importar te nakdau ngisa banjur ya ke SDC ba omdai tang banom issue trading license labor license thamai pathar shu unrai nomri neu shu lada phimri neu shu kin la thau parthai shino kemat elek se kot ni kon kai namar khnang ba kini ki samla kini ki khon jo ban reu jungiru kin yo man semam kin yo shim hi no ta ya kin bat la kam no ya khi pateng mar kumno ngin sngo kum jebin reu la kata posnam ngin dang ai waisa pateng sa haki barjala ya khi pateng kabadai ubut lum jong koyo kot kabalai kaspa ma jebin reu tengi banjor ngila kentu ngila kerpat ro haju upor ngila kentur haju upor ba mlong to mlong hap thau ba ki an batmai long ker balong ja ka baja tang ba ka jat benreu ka de ben em tang ba ka jat benreu kam dai barsha telep ha ki wei pat ki he pai nama ngir snong ki sodar snong ki rang ba snong ba ki dei ban sna ya ki an ban nom sha shu ya ki thai ka si jungi ba kin yo ya song tengah bat ubar jela nama nalor ba ya ka khai ka pateng la kapsor ki barjala kan juru so ka jingsong khakle kamot ka jaj ben reu jungi kan sapoi ka por bangi seklalong no wai hala ka jongkari but ladangi long tang ki minority kumbajia hatripura kam surkom kana ka compare kniat henry kum kinong pej permanen kum kinom jong seng ka bangi shooting yo eba kine ki barjala kila long majority hane kri jungi yo ki le kumbale ki metai ha Manipur ki dawai ga hok jungki bat hangta kan sajia ka thma ba ka jing usnam klempa namar nglayu I ga buchanti jong ki barjala enda kila bun paj kila pin ibor wat menta ki bidang
Kibang duna paj ro ngalai I hakine ki snem hane ki banai bladap ki RSS ki lami rali. Ki babon ki barjala ki la sang pen ibor dak basyo ki serang kai ki samla kasi. Tila jia ki la bon paj lei klempep bakin sadawai ke hok jungki. Klempep ka jela me kliaro kan sajia ku majia manipur. Ti kum ka seng ka badon ya ka responsibility lan ka jing klik dam tak kal pateng jong jai benreu ka pateng ke bansaka ngilak kentu da bateng ya ka KSADC. Ba dai ban snai ki an ki baklan. Bat ngila ongru ya UCM balada ka isi ka barim hapo jinglam jong uba titos khan. Shibun ki bil ki an ki bladap amen bat bompat amen ki badai sya ke jing mentoy ya benreu. Kat no tam une UCM dang tmai. Kat ka baklan namal ba udang samla. Bagi kibil inti ba shibun unle na benta banyada yangi kumaya benreu. Namar pi lada ka konsil ka persang no da kilat linti bat mai. Kumbang ila ajimut menne. Kan longru kum ka wei ka jing penrit mensim ya ki berjala banwan hane gari jungi. Kin ong in wan le ayu hari kasi namar ngim yo syu ya kedring lesan ngim yo syu ke lebor lesan. Namar ngalong yo CM ba ki breu jungi menta kila lalut bantrei lala piong kapsno kinang piong su juti kinang piong song dukan di kau kinang piong sna surok blak tuping kila nang sna yeng kila nang baleng hab banda ai tring lesen lebor lesen ya kibar jala habak kijongi nang lut baleng hab bandang ai wai pateng ya kene kaki pateng kepada kaspaba jong tak berdeu tengi kentu ya UCM ni ajimut UCM ba ban wanra biang ya ka nam ka burom jong ka benreu ban wanra nam biang ya ka burom jong ka yodo ka badai ka wei ka yau ba kentang ka yau ba tibu tiblai ka yau ka batonam ka yau ka balong ka pleng jano jong ka benreu ka balong bonsua dai su ban renew ya ki trilesan bat lebor lesen te kajingekan bat UCM kalong ka ba sukses ka sutenat bat UCM ajimut jingi wong ba pihak ban yakan ro i ka state government ba bansna no sta ka pat ka an ka bakam klan kumno bante lakam ya kimendari namar pi lada kidbor bakmi jong ka jela mekhlia ladai ka sarkar ladai ka diskonsil ladai ki sengbalang ladai ki dabar snong kila amban snai ki an kila bante lakam ya kene ka jingrum kertlap juga menderi kamut ngim ton kam menabe yo mendar ulap hethi bat kalong rukum si benta rekam hino iya ka ILP iya ka ba ka sarkar MDA wan kelapas haus nam ai ka kendai nam ka penslam ban implement ko sukar India pi ngas nging so ban ong ba kladai ka por bangi haban ban kino na ka bayot ya namar la ima kajing ma bar kajing bensau kala aplopa yang ikut mereu lada ngim perkhat mai no na benta kalawai jong kajat benreu na benta kalawai jong ki khon kiti namal ngeju sngo bor ki samla jong kajat benreu ki terha kilen a gi ong klem kam jam kat ba ki breu bana bar jala man kasngi ki wan ngi ileng ba kajing syakem ki seng balang kajing syakem ha polis bat kawai ke bangi ajimut ya UCM kalong ba wat nom ai NOC patharsu ya ki company lada kadon gulti ban ai lane lada kadon gulti ban ai lane kadon ka hok ban ai dei ba pinsu ai NOC kunto pidai ban thoru ka agreement ba ya ki kam ki bala ban trai ki trai muluk wat nom wan ra breu na sabar namar kalong kum si benta ban khanglat ya kejing khaduk kam kru jam hapo jong kari kejungi but namar ngi i ba kajing jelai jong kini ki bar jela hagni ri ke jungi ladangi phai hambaul kiliang tilada lada ya namar kumbang kingeken mene baya ka wei ka company ka MS Indra Dhanush ka Kaskrit Limited kabadai baterai yang ki kaj pasai ki kas pat lan
langba riboy langba ka morang keneng ding posok hadu jain tehil kamut ya kitu kikam ke bala kita ri tadmuluk ro habwan ra na asam habwan ra na kiwe barjala kamut kalong ke ba kum ka seng ngim sotanat wan na yungi kiriu thmai wat ki barem ro menta kila sem sitom ban yo tring lesen kila sem sitom ban yo le bo lesen namaria kam ka jam kila bat hi da ki khasi khara labat hi da ki trari tari muluk labat hi da kinong silong labat hi da kinong jentia labat hi dong boy ba kota teter kemut kapen rit pen sem ya ki wai pak jimre bakin wan bu hai snong kan kire jungi hedangi jem than kum ki bor dek me kamut man kasni omdai tangkat to kumbang yui borbor kendang jor nang jor ki barjala kendang jor nang jor ki menderi ki poi wir ki poi hap ki ban pen plong kre ane gerejngi lada ka an ka trot lada ka desis kusis ka trot rengi so ban ong bakar musil ka ban shem ya ka to ka wai ka poin ka baka seng ka banjur menne badai ban hukum ya kisem barok kisem ki bahapo purusam ba kin ptha ya ki dolbar snong ki rang ba snong ba kim snai ki an ke bakerpang ban te lakam ban nom sha shu ban ye songkha ban ukla jaj ho ngim khang ka jing e jing pi phila ban ye e chinu shino to wat no penjabo ye snong wat penjabo ye ka jaj ben reu khasi khara ju namar phila da ngim le da ki pan a pan b ye ka ne ka jing rom kerthap jing ben ngi i ba ka jing ma ka jing ben sak ba kai ya du ta ye ka jaj ben reu ka jungi ada kini ki por jungi kat ne ka jing jelai menderi kene ke jing jele jung ki barjala katno tam ka pateng ke ban saka katno ka jing ke baca berdeu kersai kendo ngiken tang basai ba kido bersnong kisim kamot ki haban sutu ia kene ka lawai ke ba pernai jong ki kun kiti lada unu kada kano ka kenthe ke si ke ba yolok barjala kalong ba ki haban yo ke jing sistom na ke snong ki haban yo jing sistom na ka hima namar em ba shala kladon ga wei ga an ba unu kun spia dei su utrai bal ting so ban ong ba menta klet suai ke bagi hapar kat kumno ban pen imbiang ni ben reu kumno ban pen klan ni ben reu kumno ban snai ki lat ye ki an ye ki lat jiada ban weng ye ne ki jing here ngang kum ka seng hingala i ba ke jing ma ba chul kai ke jing ban saw ka ban saja kajing ke bashir kai namar ngimla ban la ngin pha ngin le chung ngi i tangki bar jelas ba teteng ki breu jungi klasu long kum do teteng pi udak jingkli ba ba kum no kan ngi gitari tari mulok ngi khru kam kan bo bor jelaman kasni wan haneri jungi ban trai kam te bat sakawero kalong ba na leng jung seng ba bala ban te lakam ya kini ki jing la ne kini sok kodot ke ba ka jaj reu kalamat ha kini ki post nam kolong ba ngin ya trelang bat ke diskonsil ngin trelang bat ki bor ba dai pek na benta ban weng ini ki jing namar ba lada ngi kum ki seng balang ki diskonsil ngi yaj la ka jong kumur ka shem jing ban weng kini ki sok kodot la ne kini ki sai kum sai te ki plate ye kari bat ke jaj penreu ke jungi tingi kermen ba usi berang samla ngi kermen ba ka sain perkhat guru kan long ba klan ke berang samla kenang ba ngin la ban weng ini ki jing temu na ban ta ka lowai ba pnai jong kari ba ke penreu bakum u chief executive members jong ka Kashil Autonomous State Council un lom ya kisem un ptha ya kisem ken hukum ya ki darbar snong ya ki sodar snong ki rang ba snong ba ban khanglat ya ka jing jele jing nari ban snada ki an banom ben mi da ka an snada ki an ke banom sha sho ba ki nom snong kham tam ki khasi jong ki ken thai kasi ba kin songkha da songkha namar pi ngide ba soto kan lada ya ka khai pateng ro un bat mu ka songkha ro
kan klain kemut sei kalau jadi bener